Hakanigasgi Ngikikon kasi kara Kibalak penyeso yaladi Batka revolution Yada yakati Daka minsin gabakya Badaka jingstad jing sempang Īada ke Jubanlak Ban syakri layalakari Daraka but bat kabor Baro Klen kanu ke jingtmu Ban raha ni kwan mentoy Yaka maladi Bat ni kula Kepaningkong Bangin bot rinti Yaka jingpenyay Bat kindon jong revolution Baar Bangin yang minta Ban yada yaka bat Kynthei Lakari Nagabenta ka lawe Bat ka pateng badangwan Bangin pintumay Yaka jingmut jing perhat Bat ban Kynthei Yaka imlang ka salam Yaka bakit bat ba Yaka lingkod ka ījING sem Kasnong kata Bat karihi barok away Shikanun ki Samla Shyhrang bat Kynthei ringkat ki rangba kila Shim Jubanlak ban Īada yala kari lemba ka revolution ralam khmat da uba adan mila besaiman ya kani ke Shim Jubanlak lapun long hamaran he maulai putmuri menta ka sengi khatwai tere urempang arajar arpuai uba adan ulapan sya ki volunteer ki ba penyeso bat ka revolution lemba ka online ha ka ba ulong ba kani ke Shim Jubanlak kalong ban pen scam ya karai jong ki volunteer ban Īada la kari ya ke Shim Jubanlak Layalam daw babu tebo shanpuru ubalong uway ni kiriw idri ubalong ru unongi kay school barembaha jong kejelam. Uba adan bersaimat ulaong bakaway na kidaw kiba PYNTROIñnya kejait menrew kadai namar kidaw yeng ya kabang ngidai ban petru ya kajong kayeng bat omdai ban syukeno than ya kadaw ban asbar. Haba patay ya kani uba adan ulaong bak Shyhrang ni kirang ba kasi kidan kami kajing iet bak kajing kesyan na kakurim kajong u namar kalong yeng kadai kakenro kapaningkong ban Īada ya karim. Kakenro kaba arpat kadai kidor basnong ha kaba ulasan lembaga VAB arakat saw menba udang longkum UCM ka KCDC. Halor kajing dawa ILP uba adan ulaong baka kaba ula atatin kajing yakran ILP bak sarkar jela bak sarkar pedeng. Ka kabalami na kajing yakran na pedeng umentri rang bak jela ukonat sangma baru amit sya kala ja shisha na ba na ka ILP lagyar sya Meglea Resident Safety and Security Act ni ka MRSSA. Gilala pat ban penmi ye ini kok link kedok ibangi ngila sampai ba labon kilayo ban puli dan shibonru kibala pensngo bangiru ikwalem sekali gadong kathan gaji pen poilam mi ki kak ning kadok khnang banginyo e gaji shai ye gaji tmu ka ba shai jong revolution Īada lakari ti pi baro kibon hangi pi wan dagata ka jing trang ka mensim ka jing so kia haba pet ye ka jing long jing man jong ka ni ka ri ka ba e ka jingi ngit pi so kia pim sup mensim Pikwa bani dan benta kamdan kalat redin bangilayo ban say ya kani revolution Īada lagari kalalong kerensan yang ibaro bangini Shim benta kumno banginon ra ya kata kalawe ke basyan nagamta ki longdin ki mandin ki jongi ngode ban Shim ya ka Jubanlak napi wei pi wei kumju ngiru ngin alam ya ka Jubanlak agani ka sngi kaba ngin ay ka ta ka jingkular Banginai kata kajing syakri, kaba khoi, kaba suba, kabamdan korkom perhat simet kajingi, nrei bet kalong, kumno ban ai ki longdien mandin kajingi, ya kalawai kaba shngai. Tehang ni ngila pasat, hai ni katling kedok, kumno pat bangin penklain, ya kajat benriu kajingi. Kumno bangin Kynthei, ya geri kaba it kajingi. Hangi ngila pasat ya gitu kimat, nganget bon na preng jumpi pleyo lah ban puli. Kaba ningkonge kalong ngin hap ban pai shaladi kom ka jat menriu
don ar ki benta ki ba kraw hagan ni ka jingya linti ka jingi ka wei ka daw ka bangi hap ania pai ka long ban pai shi ka daw ying ka ba PYNTROIញngi kum ka jat ban riu namar ngi la shi pet tang shabar ni klet ban pet yala ka jong ka ying ni klet ban pet yala ka jong ka jat ban riu ni klet ban pet yala dihi ayu ngi la le namar ka ri ka jongi ki ki jingle ki jungi kum ka jat ban riu ki ba PYNTROIញya ka jat ban riu ka jungi teng ngila sunang stang ban kedau kti shabar ngila nang taman pet ya ka daw ka banabar ngila sikno bet tangi ki bor ki banabar tangi ka sorkar tangi uto klajat ubuan nabar ringi klet badan shibun ki daw ying ki jungiru ki ba penlong baga jat beruji kan troñ baga jat beruji kan sator dai namar ka takadaw ngila pashat baga beningkong ka sinjam kumnuban pak penklan pat ya ka jat beruji kadai bengin sedang naki rempeying ke jingi kadai bengin sedang naki longing ki longsem ni don kam ban yo ya ki longing longsem ki baklan ban yo ya ki longing longsem ki baskem bat hantu ngila peni kumnu mamangi kum ki ramba ngin hap ban perkhat thmai ban shim ni ka jingket kle ban long omtang ki nong pendap kinong penbiang ya ka yeng ka sem gi kon ki ti nei ban long kinong penya ki ba ploy ban sneng ban kraw ban hikai ki kon gi jingi ha ka lenti ka bangi kwa ha ka lenti ka ba dei la ka long ha ka jinglong tipru tiplay la ka long ha ka akor ba buram la ka long ha ka jing treshitom la ka long ha ka jing it ya ka jam riu ngin hikai ka ni ki kon gi jingi ba kin yo ya ki ni ki jing hikai ki ba kodor nei ka ei ka bangi chi asno balingi trot kum ka jam riu kolong ba ka kamram teng ka jingi kum ukpa ukli jonggayi ni snow ka de tang bangin aipisa bagin thi jan aipisa nam takabam aipisa ban bu school nei ban hikai ban sneng ban penya ban penbek ki kon ni snow kam de ka kamram ka jingi namar ka takadaw ladangila nang shisha ban sedang thmai nadu kani ka sngi ka bamata hagar kom perkhat ka bathmai ngin yo ka ni ka longing long sem ka baklan ba ka longing long sem ka baron ya ka jing snow thu jingmot ka women empowerment ni hang ni judon ga jingle ben yegi Kynthei gi kinna lani ki long kme rek ek ba don kam ga long ba ki long kme khasi ji ki don kam tang ka wei ban ai ni ki rang ba ban ai ga jinge ke ba shisha ba di ga buram ka bangi de ban yo hang ta kan ni la ban yo ye ga long ye ga long sem ka ba scam ka jinge smo tho jingmot nga jukran mo nga trai ple i ki tu ki clip sa ki sni klaya ba mo ba kren shapang shinrang khasi namar nga shu asmo bara shukran be tange ka dur ka dal ka basniu yu shinrang khasi la ka perthai boro ka wei ka shutip yu to shinrang khasi ubaling krang lau shinrang khasi imat bu shu lok be ubu shu buat be ibu bab tip kam tip jam ndai ki klet pat yu shinrang khasi uba bon uba trish tom man pendap ya ka yeng ka sam uba bon uba penhe iki kon ki ti uba trish tom uba misar namar kata daw ngala penpau ya ke ei ke jingsha bat nga snotnat bagani kala ya ke jing snow ji Samla Shyhrang ka dei ka baong ba arden bat kani kala ai ki ya kata ka mensim juga jingkit kli bangin trei kum kita ki Shyhrang ka badan kam kalong kumai tu long kmi ngam da kanau kateng ka belami ki social media yo ka dei ka baong ba arden ki Shyhrang khasi jingi ki don kam tang ka jing it bat ka puram nangi ki Kynthei kasi kem kwa palat ya kata pakata ka de ka jing shisha ka bakra ngala jukren ha ka por bangai lap election menchua nga jukren ki long kebe namar nga diu priu bosotrat ban kren persha ye jing sniu jong ka piat nga kren ru kumnu be ki long kebe ki nang ban brom ki pagi ko na ye ngong pense teng phi ki kime la da phikre ni tang tia phi unu Shyhrang kasi jingi rong ba kasi ji priu te teng lawan ukpan nalum la thai lawan na parmau la sho mau bro si lawan nalum la po kalum bro si na poi hieng wa kani ka kemi pe tv pen nang bam jam yang tung ngarang itna de kani ka film teng ka tien ko ba khor kumni mo yo ski perlok sebai trilang kum ka tukolok jong me te me pan hanga ngala pet long ba iding mi ki jingi por reng ong la da phi nang kum kalong kmi la da phi ibu ni pa ju phi lawan nalum na ka jakarep la ni na ka jakati parma phi ni pa bi wa phi lawan ni phi terkhong ni beli phi apu bun nur plat nek pa chong tu pa phim sum shwa ni phin bam ja shwa pa o phin bam jang ai do den thet ngong la shai pu ar shai ka pu ta ka singiru kata ka di ke chimlong ka jingi la yo tang khindia ka tin e
Lalu yuk tang kiniak ke burung. Nagi long kami katakan kadai ke ikhtiar. Kaba ki long kami jingi idon kam ban penun kam. Kumnu ban penuan durha ya ke long yem long sem. Mengi utrai muluk utrai jaka. Uban syong uban penya ya ke dor basnong. Balai la kentai ya ke BEB arajar khatsau kabang ngalawanra akapor bangalong usia mapo dis council. Namal kani ka kren bet tek ya ka riti sensasnong jo khasi. Sorkar kamsim la pedang kala kentai dei namar kata kadau kilawan rapat dak BB ada khasan kabalong katkum ki jingkwa jengga sorkar kani ka bi kani ka an ka bangi kwa ka jingpin ku bor ki dor wasnom kandai katkum ka riti ka dustur ka jungi ka jat pendri khasi karu kompenya dor wasnom ha ka bangi tip baya ka dor wasnom dei mangi utrai muluk utrai jaka Tika di tangka artikel lais panyo puai kabakren syai bat kaban ai hangi ya kata kala bangila ban penku bor ya ki dor basnong gijngi kum ki dor basnong KIBA jutrei hakisnem KIBA menshwa ngemla ban len menta ki dor ki snang hasi jingi KIBA ki weiru ki jabri ki le shonglang hakita ki snong tigai ka bangi kwa haga bidei bat ka sinshar snong hi Sinshar snong, ka dorba snong, ka dei ban shong bai, haga ketiga jungi kum ka jat badriu. Lading la bakala nanta, ladakala long kum ong ka kata ketin pareng universal adult franchise, kamut baro unong shong snong, uni don benta, haga taka dorba snong. Barabang ong kum ta kamut bangimdon pat ka jing perkat yegini ki wei pat ki bamdei khasi, haga badei pat ka bit ka biang ka jing mentoi ka jungki, ka ba ki dei banyo, haga snong ka thau ka jungi ka bangi shong. Mendengi keren bektek ya ke kompenya ya ke tor basnong bagadei banlong katkum katenrai ke jingi ka jet benriu hani ngila keren ya ke jingi teli ni keren ya ke jingi teli jong ke jet benriu bagadei yengi ban pendu no ya ke tu ke jing slow dong ke jing slow time rei bangitip bangidei ke wei ka jet benriu khasi namar kat banang ni ke sni ke snem ka jing slow dong ke jing slow time ka klan bha te ka ni kan wanra ya ke jingi pat haki snem ki banwan hapdeng jungi bat habangi pat nye pra kanon ra ka jing trot ya ka jet benriu khasi ni keren ru hamni ya ka jing don kam ban pen klai ya kata ka jing pen snow thu ya ki pat ba ha ka bidei ya ka jing snew pat ka jing ma ju ka kam bam sa kumno bangin yeng rang ba menta ban pen snow thu bangin ben yeng rang ba persya ka bam sa bat hagani ke jing ya limti ngin pen snow thu ru ngin pen klain ban pen snow thu iki pat ba ya ke jingdon kam jong ka clean politics lani ka sinshar ka khadar ka bakhut pe kai ka baja ka ri ka jini meta upat ba ushakta don ki ba shong yo ke nga barden ni tara yapi yakhi uturu hap khang yo yakhi uturu hap khang yo ki jingi khi ki bam kut chu shipang la khi kinong nya taxi shipang la khi ki samla puli shipang lai ki kawai ka seng shipang lai ki kat badan ka jiki ka bakta ka debe ya ka yo ka hat ya ka kamai ka kaji ka ju dei namar ka taka dau ka ni don kam ya ka ni ka revolution bangini ki shi sini ki nam da ki jinge i babun ki jungi bat ka jiki ka debe long ka baklan ka jiki ka debe long ka baklan ka jiki ka debe long ka bayo ya ka jingkershan na ki pat ba ngaslotna bagai ke bangang lakren hadir bakal sorkar kala shim ya ke sinjam ban pas ke resolution ngala ai ngala penong ya ke press conference ban la peni ke artin ke junga ya kata ke sincerity la ke jikmu ke put ke sorkar ban yo ILP kum bangai i menta la i jingai pi ban yo ILP de ki jingne jong ke sorkar ngala penpa bangadan ke jing suma le si bakal abadan penban ke jing selah ben ke sorkar jela ban ka sorkar India ban pentunno ya ka subjek ILP minta nak ILP ni baka jinga keren juga sorkar jela u chief minister jungi ban home minister juga sorkar kami kala poi sa MASS ni kai ka bangai baka ka banga keren si imak kanum bakala kadi tang ka poi pan pensap jarno ya ka ILP tangba an pen thami dakini on pen thami dakitai kai ka bangadon ban ong handi kalong ka ILP hi kadai ka an ka bakhanye ban yada
yang ini yang kata jingon rung kerteh jungki pat di jat benda. Kadai kata regulation ke baklain. Ngami bandan dak pat. Kaban time klain banyak ILP. Hai ke benda pat ke jingon rung kerteh. Delma kata raung ni la besuk lang hani yang ni ke mak. Nantang ni la keren rung ni ke jing help door akor ke buram. Hang ni la keren kumno bangin pinti biang ya ke akor ke buram kasih. Ni keren ni ke jing khoi. Ngakan mau haka por ba ngadang long wemali kalau dan mui ke program bala penbet daga sorkar hante hapo smith bat haka ba u governor lawan ban ai jingkren bat ka jing tmuhi kalong ban peni bayagani ka swat bharat lani ban penkhoj ya kari india kade ke mission lani ka jing angut ka jo prime minister modi babro kari india kalong ka bakhut Kalau yo alat ban keren kum emily haka tu kapor. Bat u Shim Jubanlak bolong governor ulalong kongsan haka tu si. Kalau penpa ba kum ka jet menriu. Ka jing khot kala dai lupa ka benta juga jing ka jing. Ilalong lupa ka jet menriu ka batit ya ka jing khot. Nengong kalong ba snosi ban hak ban wan ban penken mau ya kata ka jingong ka bang jumlin lagi briu. Ki ban sabar na ka ni ka bri ka jing. Mo ngim de den kam ba kata ka jing kai kan wan na sabar. Ada mention itu Kynthei nak katin pareng bagan one from a far away places. Baru Shim Jubanlak nak kenal apa yang show on ARDENT far away places. Ulas mau tu bagi ni peni show bagi la don lupa ke jingkut. Kasudon kampan pen kenal ni bagi la dei ke jat beru balik kot. Kam dei ke barang thumai. Nama tahan ni kuat banyak pen kenal yang ni long din man din ni. Bagi kum ke jat beru long di betit ya ke jingkut ke jing subah. Awat iPad bahkan ni ke slogan para kasih ke jing. Kanlong penban ka kabu ini. Nawar bangi la ya. Kum ka jat beru ai kam ai jam para kasih Shim dor. Kabaram mo Shim gabu. Ka Bible la ka kiwi ki jat beru la si ki Shim samspa ni ipan praspa. Nyen pen kan mau pat ya ka jat beru jingi. Hapdeng ke ni ke jingere ke jingi ban ya kentiu para mangi. Sngoba nyen kiang ban Shim gabu. Sngoba nyen me Shim gabu. Teng i ke jing Shim gabu jingi beru gini gisni. Ka jing pen kiu. Mo dor la kalong ya kanu kaliang la ka Bible la leni wat kinu ki benta teng i Shim gabu pala. Dei namar kata don ki beru ki boong ba ARDENT ke ethan ba pinong para kasi. Pinwat pala para kasi ke jing Shim gabu jung ni misteri ni long ta pitang spend kindia ma dong ye ka kam sitengru. Kita ki di dawi ki ba PYNTROIញni ko gejak madu. Lemban yelong ki ba snoret lemban yelong ki ba snotho banum Shim gabu para mangi. Lemban ile hok ye ka kam kini ki jing persang jing kin long le ngenam la ban pen pat ye ka jak bri. Tongin kiar ban ni kai ye ki wei bangin kiar nagani ke jinglong ban Shim gabu hakikam ki bangi ye dei. Nilje keren bat laju keren ba man ba ngadang don kumu emily ngadang long kumu emily bat ni kwa bani pen sutu ye ki pat ba bat ka wei pat kamat ka bangila buang ni kalong bangin pai show play kum ka jak menriu. Manong ipi lem dangi pai show play kum ka jak menriu. Ki jinge ki bangi i menta kat shaba pai ki long ki isyat he. Lem dangi isyani au play lem no play udan ringkat pada jinge linti ke jingi. Manong ipi kalong ka be kani kadai kasni ka beningkong bat kani ka jing penbaik ka jingi ya kani ka pledge taking kadai ka fast batch namadan shibun ke la pinyeso LED bat ka revolution ya dala kari tingi snotho bangin namla bane shisle ya baro ngila penbaik da ka batch bat kani ka batch ha ka jing sha ka manta kasni ka bangila bu kumba sanspa ngut ke bal pinyeso LED henry namar ngitip boro kadon kani ka jing khang ya kali mo ka strike kali kamai kim Shim la kamai namar kata dau don shibun ki bala pentip yingi banginu la ban poi namar bangimyo kali ngali mene ngala mo thai ngala hapan pensengeno ndrei kapni nga sno ban ai kuble pi play one mo ban poi shakani ka jaga ai bagani ka jing stang ji kani ka first batch ka jingi kanong ba job pi baro ki bala pinyeso yeladi bat kani ka revolution pilong ki sipai kari naru manta kasni Pindai mapi ki balik ban pensawa ya ka jing tmu jong ka revolution pinong mapi ki balik ban ya slok yi wei pai wei bengi don kam ya ka jing ya renti ni don kam ya ka jetli ni don kam ya ka mensim len ladi
bangila ban poi syakathong ngin kranru syakat jat menriu hoi piong bakani ke revolution kapiang kani ke revolution Īada la kari jong arden kapiang nrela da ka syupiang tangni themai jingkershan ngimyo aya ka jingkershan ngenumla ban poi syakathong ban ngenumla ban ya Shyhrang le utang mengi tang deki hajar nut nawar ki an ki bangin dawa na ka sarkar India Kynthei ki an ki bajam lan ki basuk ka jinga khun kam dei ka basuk hendrai ka jinga khun kan dei ka ba nganong ni phi lam dau pada umi ban ai jingkershan lani ban menjur ka ka bangi ni dawa nam ta ka ri ka jat riu ngathai ka sarkar India kan num pateu ya kani ka jing dawa ka jingi tinamar ka ta ka daw lari ngimyo ay ka jingkershan ngenma ban ya Shyhrang te mlaken ban keno opat yangi mo banong pat hadin uyi siteng linti uya skap no nginia kumno ladam don mong kershan nginma ban ya ngatengala krenshan balala ka jingkershan lagi patba kari ngimyo ka bakhan ngenma ban ya Shyhrang balengan penduk kam penduk jam tangye pisia ki katukan ni sepagut lani hajangut banyak jinjari ke jingim ke jingi kat bagi babun kim trek banaya ke ketiga mon ke ketiga diang ni kerpat namar ke takadau kapor kelade bangini mi embarang kum ke jat riu laring isngau tu habangi snap ya ke jing knyum habangi snap ya ke jing ot habangi jing snap ya ke jing akran shani shatai la snow ba la yasku tulut ya ke jing ma ka baap la kalong naki babun kiliang ki babun ki benta ngi phai shaka yo ka kot ngi phai shaka kam ka jam ka bangi train ngi phai shaka jing jlei jong kini ki wei pat ki jat ben riu la ngi phai shaka jing jlei jong ka bam sap la ya kren pai ba lote hato kam la dei ngi benong tongin yeng banong em kato ka biang baro shikatong ya snow shikren daga ktien ya kata ka jing bam sap ya kata ka jing khai do yang to ka sarkar kalen ndai mentale ngai bala dan wat kita ki circulation ki jing pen priang ha ki social media la Iceland mat kerteng la Iceland mat kador kumno bagi abam balai ka jat bridge kalong man kumni balai ngim tre ban mi shikmat pan Īada ublei lo kerpu ya gari ka be ka jing dai bengin bam do mangi menta ngin ha ban tengkai ki lombien ki mandien ki jingi ublei lo kerku sik kadai ka ri ka be ke jingi larangi le hot larangi yo ya sarkar ka ba perkhat nam to patba bat ka ba shakti ni patba balaru patba ulong postat ngem don kam jing ban shania akiwe ki bor ki banabar tang daga spa ba ublei lo kerku ya ka ri jingi ngene bet ngene piang ngene ru spa minta gidan badok bupli kiban bam dan bam arsin chisnir kisam jinge ngarung asuto ele dia mar hapan trot ban trai shitam ban pendak jadi khon gikti ngasuto ke ndrai ni osopat dan hagini kisngi ke pementa kapa ka jat pedriu kadang hot ye ke jingdok dan ginami khmat paiba kibun kiba Arsnam laisnam shonga ka syuki layabun kam kata ka thit jaka keleng thit yeng thit sem ki baram dor hasor shlo balaringi kren ye kata kinlen laringi kwa bani ing kadno kita ka shonga ka bor hagini ki snam ki balalendo kila bam nangi patba ngenwan ra aya ka revolution lani ye ka complete change hang ta phin sa ilut kaching pen kala khong pong ye ka sinshar ka khadar kaching pen kala khong pong ka bor prakhat jigi briu ngenamla ondang ei buri shi buri manute benta bala ban pin shisha haba labat lut da kita ke bedan ka bor wat ya kata ki bedai ban tokit lani bedai ban wat menu ban kem menu ban wat dai namar kata daw katakan ke ke daw ba ko ti sipai keri ke pangalam no ngani ke simta ki bala iro ai kam bi pishanin bala wan ban Shim Jubanlak menong bama nadu entah kesingnya kula mau bagi ya ringkap hagap on sependet ya kini ke kambi babu tebor shampoo bagi kwa ban penisha ka pertai ba chaka jat benriu bau baden ba ka kenhon jongu kiri rangba kajing tmu bagi wamra ya kini ke revolution kamdei bagi perkat bagi mentoy yang di shimet larang perkhat ban mentoy yang di shimet
ngalalong ang si post nam ngaram na gani hinyo pundrubut ngan pelet jimut bahano ya ledi ngan jok biang hi hakan ni banwan nila ban penentoy ledi simet henrei ngasno kamentoy bangan jok ledi simet lem bangila banwan ra ya ke jingkala haka ri kabi ke ji ngena ya kren ya ke ji la pio porusam hadu menta mane nios ngau tang ke ji sha le dang ke jing ki pri ke ji larawan teika asam ka sarkar jela Meghalaya kong ngimdi ban khang ti kam penroi lara tei pat ki priu jingi wan ka asam pen senge don menul barang ni keren saka ipa kat sabangi ni pai ngangai jadi kata ka penong ye pi ban wan hang ni kenrei ngadong lupa ye pi nyen hap long ki basyang pi happen scam melody shimat kom ki sipai kari bangan yai scam hadu ka bekot wat penskat syakadiang syakamon namar balai ngatip tikna banadu ka sarkar jela hadu ka sarkar India kin pek ya kani ka revolution ka pelailam no ARDENT kin besok lani ki infiltrate kalaban pha di briu jong kilu banlong ki khot jong ka revolution KIBA lesi banwan pat ban penduk ban sim lani ban snap yo ni bakla kren kani katai ban ai ke report syaga sarkar jela ban ai ke report syaga sarkar India ban pen pulom